Agani ka episode ka bamenta tungin yakmi. Ti de fi poi hatu ka dekat ke basau pade ka dekat ke basau bat ke basan ka shi thu ingi yiki khun to ka ada ka khun u elon ka kai ka khaya u elipas dai to ka bashimat ka khaya u reuel bat ka ahu li bama ka kha lanyut ki khun u jeush uja alam bat u kora ti kini san ngut kat kum kadi kathup ko banikong la ong ba ki long ki khun chanrang ki jong u isu ba dia kan ye lakha ye ki ha kari kanan bat ka jingbu ni kari kanan kadon ka jong ka jingmut namar ansa u isu unsa kan ria hadin tinggi pastor syawnya cemat bang kebenkong ha sedang mene pi ong bau ni isu di kari kerteng sin lak sin kerja edom ne u edom de kat kum gajing wan ra jo pi mene ba gajing tho ni kerja edom mon le si kan ni edom kala kerja jat ben rio hoi hadin te hatu la bat ong ni ba kan ni la dagi ong ba priang ba edom mo di kerja jat ben rio tu gila bat ong mo tenra jo mo di jat ben rio edom mo de hinu isu kamut kumta hoi nomor baki tu ki lenong ki bisa khaman jong kani kitab Genesis kan pi kan mau bengi poi shi ni ki lenong ki badan kini ki jingher pateng ha kapor pun kot ki ong kini ki khun hala ke jat hala ka ketin ti kanyat kum tahi kabumut u isu la roi kan na usu syopo kala roi ha kan ki pateng hoi to ka ba master ha bai dai bai ti jingbo ketin mane ham ni kum mahajaka u ana ngibo ka ana mo itu ibo pi ai mane kan ka ci keren ba khmat mo di plia ding iba syak cimut yaki pepet peple cimut kan tamang astunat pa piwana mane ba ha kata kapor bagi penmia ki department ki wanra yang ke jingkela translation kapat dan kata ka editorial board nai to menta ka bomot kaladon ka bakum kata long ka jingong ya ka liang jong editorial board kam dei ha ka translation long imi keren ya translation ni ke jimpen kelakti na ka paring cha khasi hendai ke ai ke ba ada chukudo mentan tu jing keren kalong ha ka por bubu jing tho kan na mar hakal nang ka bisa kapan da ki wei ki kerteng ki tengah jong isu lapai ni nang ba pendriu da ki wei pa da ki kerteng ti na ka ai ke ba keren mene kalong kala ban long ba kimi na ki art li ki telong ya kar kom yet hu ya ki tengah ki jong isu ba dang ni pde ka ni ka jing her pateng ti na mar ba ki long art li ki telong te kanu ko badai kanu ko balat ya kata nyimdan ikhtiar ya kaban ai rai kata de halo jang ta kanu rim ong ba na mar bala bu umni ha kan ga juk ka kitab i kumba baro ar kilong ki badai ti na mar ba kam simdon ki editorial board ka balum lang ha ka to ko por ban pej ya ka jing tho ma ka tuj balong hai ni ski bam ta ti ka long ko balong hang ni ti na mar ba ka de ka ktin ka jong ublai te yo ka jing thau ka jong ublai ni sildat nim tip ka long ka bukum no bagi hab ban rung kini baro artli hoi kala ban long ki ju ki brio tama tip pad daki wei pad ki kerteng ha tanya beteng pastor tanya beteng mo to nriu hadu pra baru isu lasim yala ki tengah bad yala ki khun ki kenthei bad ki senrang bad ki mensim baro ki badai ya ka yeng jong u bad yala ki jingri bad yala ki merat baro bad yala ka spa baro ya ka ba ulayo hakari kanan bad ulalek no syakri ka bakerpang nakhmat u jacob upara jong u na baka spa jong ki kalabun katta kat bakim la syu bani syong ringkan bad kata kari ha ka baki la yalong so shnong kam la basa ya ki baro namar ki jingri jong ki kumta u isu u la shongdu ha ulum seir u isu ulong u edam ta ha kan ka thup ka baar pa de hang ni ta ngim tip mo ngim tip kami kum no kani bat menno kani ka jinga thu kawan ha to kan dei kawan hadin ba u jacob ulawan pai na padan aram ne kadai hashwa jong kata ya kata
ti kad kasulong tang ka jingkeli ke bangi keli tin rei ne ai ka ba ya thu hang ni ka pen phalang khan diat chak tu ka benta ka ba u isu wan phai na po padang aram ti hedin kala ikan du ha tu steglanti ka ba ki khublei kum tu bangi pa itu session ki bladam ti ke ai ki bangi I hang tu ka long ba u isu lam ka tu kan hun ka ba wan shao yo u jakom ki lej no sha seir kat ba u jakob ade u lej sha ka jaka ka ba u isak bat ka rebeka ka don hoi ti lada u isu la lej no ha ka tu ka jing wan shao yo jakob astung ti sha seir kamut ula de li shong snong lu pas tai ti kat ba da poi ka ni pa de ngi ba ka ni ka jing li shong snong ni chapo seir ka di ka dau jong ka jing bun palat kin ki jing dan jing em jing ki kaspa pa hoi bat ka jing bam la pendap ti ka tu syu kodo bit la ki dang ye shong ka ju ka jakan makil ai nang roi ti ki nang roi ka liang jong kaspa ti ya ka jing bam la basa syu jong ka la ka do hang ni ba ka de na ka dau jong ki jingri ka jing roi jong ki jingri ti la da ngi pen shong dong ri pa de na ki ni jingri ha ka bai de bot ka jing kli ke ba nang chukli mentan kamut kan poi be sha ka benta ka ba I kumba haswa bun kerja capo seir kamu kidang long ringkat he kamu jakob tu lawan ra ke jong kijingri ke jong dai kila ya bun ti ngimtip atau kata kan dai kum tahane kaslong baki bu khana tang musia thu bau isu u kenria no sya kajaka bu udon yulum seir na kumno kata ti ngimyo jubam kai ke ba don hang ni kaslong kaspun kan mau bahaba don kajing nakani kajing roy kamut kami kani kajing ya kenria snong hoi tingi ngimla ban len hi ngila ikan du teng ya kani ha kalenong ka bakhat lai habau abraham bat ulot u kun khau jung u habakia don ringkad ki jingri ki jong ki kila ya roy ti namar bakatu ka jaka ka terkhong bat ki jaka penbam plang hila ki jong ki jingri ki nanang duna kami ke jing kanat te kadang ban solve dia tu ke issue te ulat ko haban kan ria no ti hang ni ri kalong kumju hi te klam yetu pada ke ai ke jing kanat ka badan pedeng hendai kala syu thu hang ni ba u isu u lej no shni ulum seir namar kanika jing mamla basa syu kata ka jaka ke kisyong kiasa bala pen atau hendiat mo sang cepun kun ta bad hang ni la penan kam dari kantin ha dekat ke bandriu ba u isu u lej no sya kata kari ke bakar pang nak khamat u jakob u parajung u to himut ban angkum no kadon ke jing roi namar bakar roi ki ha banyak pihak nai hoi ngila ban orang store ka nakani khana nakani jing kran war phi bawa lagi ni jeli jongi memental kajing roi ketika we nak tahu kepangi hap menyak pait menhap ya mi lah ka jong lah kalau kerja kenhun lah kalau siyeng hatu kala belum ta magi kenhun ki bahe ki jeli ki bahe ya pia pai ko makadang su dong su asno sharing ki ko bor kajing pia ya ka memang ko ma bor kasi ketika jing pihak ke distrik nomor bola air roi ketika bentar roi pihak di warna ikun hun malang kita di pihak lah orang saya ke jing roi ke gue ingin nyat catai kata ka jing roi nomor ke kendo kani ka jo ta ki kan ria tang ki brio ti em ingin la banyat sya ni ki jing mi ki distrik thamai le ni ki jing mi ki balang thamai kata ti ngam tip ngam tharai kan yemer sta kan ni kan ni ke kren bet ya ka problem ke bumi lada kiroi kumhun ni khando karet ka jaka ka baki jong sa kata ru ki long tang ki so shnong ti lada kata kala khamia ki haban mi em kami asui ti ka jaka kadang bun si ka jaka ka baki kin kerja ta ka khamsuk kan tinrei kum hangi menta te kiwan ki jaka ki syong hasor te ka khamnya tin solve mo ta ki issue kalong hangta long kami amir ken bat kani ka badan
Ti kita ki isu ki bagi ya tengku mangi pada mana kesengi kan. Long ngimtip ngin tahun kata kajing kami kata kajing ya pihak pada dalam kijong. Ya kata tak ya tan ngi mentang. Bat ngin mi keren eru ha kan ka program jong kadarbin. Hakan ni ke episode kabanwan ngin yakmi. Bakataro hak itu ki por ki jong kane. Jong cokop jong isu mut kadan la jong lesi mentang la akal. Tak kan long hak itu ki por ngimpat ya kendu ya kasin ke ba 8 bet ya ki bakum kita. Keempat sim dan ngimpat ya kendu hi. Ti wat hak jeli ke jongi kum ki kasiru. Ngimpat je keren. Long nak ikut ki bang ngayok ban pulih ngampat ju yo sngo. Long keempat rung hak jengmu jemberkat ya kaban berkat ki bakum kini ki jingja kan. Ti ngamtip yo kini ki bayar page ki yo kila ya don ki jing tengku ha ki jing pulih ti la da ki ya la ban ya share lam ling ba jong ki comments ki jong ki. Te kan long ka jing karku. Tambah long nada share